nong risiar na ribhoi minta kasni kilami perthei ban pen pau ya ka jing songkya halor ka jing bamla ban penya yo ya kisiar bakiri kabadei na ka jing ya pher jong ka dor kamur jong kisiar ki bawan na shabar bat kisiar ki bari ki nong risiar na ka ne ka district bat ka jela kum ka jing songkya halor ka jing shakta ki nong risiar ha ka ne ka district ki nong risiar na ribhoi kamtam na ka than sning kilemi pat ba ban pen pau ya kata ka mensim jong ka jing songkya babon na ki nong risiar kila shakta ha ka kam risiar ka badai na ka daw ka jing bam ya ka jo ka dor kamur jong kisiar shakiyo ki han haba crunch kilat pathai kubor uba don bor mar panyang uwe na unong risiar ulaong baki nong risiar na ribhoi kita kerpat jor ya ka sarkar jela lemba ka tanan veterinary ba kinchim khia ya ka ni ka kam ban te la kam ya kisiar ki bawan nabar ba kim dei ban de tat ya ka dor jong kisiar ba ka ni ka ktapat ya ki nong risiar na ka ni ka district bat ka jela ulaong ru bagi nong risiar na ribhoi ki kerpat ya ka sarkar ru ban bu kita ki khurdap lani ban pentre kam ya kita ki khurdap ba la dan lupa na ka benta ban te la kam ya ki siar ki bawan na shabar ba kim dei ban de ya ki siar ha ka dor ka batat bat ka dor kamur ka dei ban ya ringkat ba ka dor jo ki nong risiar na ka ni ka district khanang makanum penyap ya ki nong risiar na ka ni ka district bat ka jela nongrap na pat nong risiar jong ka riboi district kamta ma ne po homsin jongi udan babon kalau kane ka phang kanong rim ba hi ku nong risiar jong ka riboi district bisem chibun bijinge ki ba yadai bat kane ka kam ri jingri ki jongi ta ka ba ni kandu ki jinge kum ha kador kamor kador kabaya dei sayo wa ni ngiri kisiar jongi hasam ngiri kumtu kumbasau pesamsi wilayah bandi rane arbanai pura te henry hakane kapor ke mementan nakaliang jongi kinongri kinongrap isem jinge ba kador jong kasiar kala yar seba palat hakini kipor ke mementa jadi nak kata kadau di wan sakmat kum kinongri jingri jong ka temri boy ba ni penpau ba kane kadai ka jinge nak penta jongi ibala im na kane ka bangiri kisiar bangi yo kamai kumno ban pesawan ban pinggir pembiang ka ing kasab jadi nak kata kadau diwan bani akan kapor bangi pinpau sapi ba dona kabor ba pin perkhatlem namun ta jongi kinong risiar halor jong kane kayo ka hat ka jingi hardor jong kasiar ka ba ngi nakaliang jongi bunsing sam ba ka jingri jongi ki jinglut jingsap ki kam bun bat ki jingyo jingi hapor bangi lidi dilong penban ki badunong na kawai kapor sakawai kapor tena kaliang jingi kum kinongrap nimban se bani samadan bangin penpau ya kane ka jingi ka jongi haba nisem ba kat ka bangi rap kat ka bangi ri ka sem ba ka jang kadon sibun ka jing dunong halor kane ka kam ka ba ni sat ri kine kisiar ban penmi sakiyo kiat jadi kata kanong rem iwan ban penpau lengba jongpi di media ba ni penseloro haju kapor sak sarkar bo bahkan pedlem yang kinong ri siar hangne hatem ri boy kumno ban thau kilat kilanti ba ngi kinong ri siar di ban im nakane ka kam bang niyo ya ka kamai kaji ka babit babyang ha kini kisnem ki ban sawan bat kipor ki ban sawan te ki kerpat jor ka sarkar lengba ka bitene department bahkan sobha ban phai khmat lem sangi kinongrap hangne hatham ri boy na banta kane ka kamri jingri kum kisiar ba ngi sem hadu kane ka jinge ka bangi ye kendu na we usnam sha we usnam te dene kata kadau ngi ban se ban mi menta ban kentu jur ya pi ki bor jong ka sarkar ki badon ba pin sobha ban pentre kam kloi raha kinong kilat kilenti ba ngi kinongrap ginom sha ban bentan ha kine ki jingsa dunong habang penmi ekimar jongi sakiyo ki hat te nakaliang jongi kum ki nong risiar sa sistem kerpat
balada ka sarkar kadon kalat ka sobha ban buno da ki kenja ceget kumno ban kontrol ngane ban penduna ya ki siar ki banabar bawan sana sipo kastit ke jongi aba nakaliang jongi apo family boy sipun kinongri kila don menta te nakapajur ya ka sarkar haka kerteng jongi kinong rap jong ban rijingri hangne apo kadong ri boy ban terpajur ke sarkar bakan simkia no nang ne sakmat bangin ya nang ba kaneka kam jongi kanlong ka kam ka bangin penek persa bat kunjuro bangin la ban psa ka yin kasem ka jongi tang gine karben ba ke bara kindong ki ba ka sarkar kan simkia ban karben ba ne ustem thamai sayo ek ka ba ngin ka kamai ka kaji jongi kanlong ka ba khambik khambyang bangkat ka jingi trelang jongi bat ka sarkar